Na kebenta banyo ya ki semba jhur, bat ki kor ki bor ban trei ha ki cika rep jhur rep so, lej bantit ya ki semba jhur bat ki kor ban penrep, na Stanley Roy Construction kabadan hasenda jong kamadan paham skim nongpo, mar persya ke Bethany Hospital nongpo. Lane pun ha ki nombar pra arsan pranot, iwei arlai hnriu, bat pra nyo kandai saulai, ar sau hnriu nyo. Ka sor nongpo ka baha kine kisngi layo I bha ya ka jingbun paj bat ka jingnang kiu ha ka bha kamyat bat ka jingbun kam jong ki brew hala ki jong ki kam ban pandep hapo ka sor nongpo. Kat ba kane ka jing itanat ban pej ya ka dur bha brew jong ka sor nongpo ka jing kiu jong ki jat jingsniu baper ru kala kiu lang. Ka Urban Affairs Market Complex lane ka muda ka bala jukhot dabaro kabadai ka jakayo ka bala peniaj da ki bor peniaj distrik jong riboy ka bala ailat kerpang ya ki pajba ka thany ban shong dukan bat bania kamai kaji da ka baya shong dukan hapo kene ka building. Henry ka basngusi ka long baha ka mala ka basya traidu jong kene ka building ka bala penmang na ka banta ka parking lot la julap bet tangki jabo jabany bat kitiar ki bi isajmet bat ima ban pej bat ka ba kelalong penban ka jaka dikiat di drugs bat kiwe ki jajkam ki ba isajmet ban pej. Kapenlong ru ya ki kenthei kena bansir baniaj cha kene ke jaka na kabanta banlej cha ke jaka lej sabar pajba ka balabu ha kene ke building. Hadin ka jingyo jing ujor na ki babun ki pajba ki baju sakhi ya kene ke jing jersey ka bodon ha kene ke jaka na kaliang jong ka seng HNYF menta kasngi kala lej ban jurip kensan ya kene ke jaka bat labru ya ka jing shisha ba ki don ki khana shenrang ki badang muja ban shong yadi ha kene ke jaka. Kane kala penlong yau nong yalam kaseng HNYF na Riboy District ba Marcus Martin ban bitar sila halor kane ke jingbom shimkhya jong ki bor ba peniaj ya kane ke kompleks kabala kelalong hadu katne bat ka ba om ideshu ke jaka ka ba kibriu kidang long ban pendon kam ya ka. Ha kane kesngi na kaliang jong ki dukhot kane kaseng ha ka jingya sakhilang jong ki nonglum khobor na Riboy District lalap ya ki nar injection kiba la suba ba ki de ba pendon kam da ki nong di drugs bat ki bilor kiat bat kumjuru ki plastik songkiat. Hakaju kapor na kaliang jong ba Marcus Martin lengba kane ka khubor ulaong balada ka sorkar kamla ban shimkhya halor kane ka jinglong jingman ha kane ka jaka kaseng kampanse ban shim ya ka any ha ka khti lada kadang labyang ya kinong penjabo bat ki bajumlin ban wan di drugs bat di kiat ha kane ka jaka pai bo kumba nilayo jing jor na ko report ya ki nolai nangwan ki bawon bu parking kali hang ne po parking lot jong ka muda tinggi ngilap sibon kita ke jing jor ke ba ke bi sirkai ke bo pai ba bo rum ne ulap sibon ke jing e ke ba ki brik mun kam klai ke ka king te ngi nang le ka sengi shime ka ta ke jor ki kalau ba haine mangiwan ngilap isai ki brik kan ke ba ya shong halak tunu te kumba pi mentaro abang ikran ki kena ki ba ki bawan na la ke jong kasnong belum sekali kiat belum sekali drugs kibun kilap ki injection ki bala ada pendon kam te kadno kadega kejika kejima nam taka lawe joki I nong susno kena mak taka seng chino f ka kentu ya ki pulet ya ka authority bapai ya kene ka muda bahkan perking ba bahkan bu lagi security guard bahkan ai ki sakri lene kata ka jing sakri ki deki beri ki ba on parking kali ini. Namar bunsen ki beri ki ong baja tiar ne bun satu mo titeng ki thei kena ki mut bon wan toilet chneru haba bon kini ki nong ki basong kuno ne ki akab jingma ki sir ki don tak jing sir tenang liang kaseng kentu ya ka deputy commissioner mo bahkan ai ka direction ya ki pulet bahkan pai perman bahkan le berendam ne ba kene ka cika ka di belum safety nonton nah liang kaseng lada sorkar ka ski bentrikam telasai ngila ban ong ba ngisa keno bagi le bean tenang liang kaseng ban suksuk jusan ki sungat hau ban ai ga jing sakri ko bha ta kinong susno kam tam gi kithai kena bat eki nong susno joka dong ka than ngimun se ba lada ngiwan kemu lada ngilap kemu di jai pro ngimun se ban simak anyakti ta kata na kalian joka HMF nomor ba ngilayo ku jor na kapor sekapor bat ngimun se ban yat semat lada sorkar lamba hidup di komsor imla lada imla la belai mo na kalian joka seng kedai kata ka jing ai jimut bat ka khobor sha hidup di komsor
ka poster making competition on COVID-19 na ka banta ki khna school katkum ki class bat ka balongru katkum ki category bat ki theme bapher ka category banengkong class 6 hadu class 8 halor ka theme my health my responsibility ka category ka baar class 9 bat class 10 halor ka theme ka pong protect yourself and your loved ones ka category balai na ka banta ki class 11 bat class 12 halor ka theme ka pong a new normal or COVID-19 and mental health ban shimbanta hakane ka competition phinha bandro ya kane ka poster hayeng lajong bat shondur penshai bha ya ka ta ka poster ka ba phidro bat submit online sha ka email address postercomcovid@gmail.com da ka bothoru ya ka kerteng ka bapura ka jakasa ka phone number ka kerteng school bat ka class bat kumjuru ka district ka tarik ka bakhadu banpan poi ya kini ki jingdro kanlong ha ka shipho tarik ubnai November 2020 bat ya ka result on penbana ha ka khatsau tarik ubnai November 2020 ya kane lawalam shapi da ka office jong DMHO Ribhoi district nongpo